MDC ka Congress na Mylliem, u Bah Ronnie V Lyngdoh, u la ong ba ka jingïatreilang ka Congress bad ka NPP ha KHADC ka long ban wanrah ïa ka Executive Committee kaba skhem ha KHADC khnang ban pyntylun ïa ki kam na ka bynta u paidbah. Haba kren mynta ka sngi, u Bah Ronnie u la ong ba kawei ruh ka long ban pynkhlaiñ ïa ka jingïasaid ha khmat ka sorkar India kaba don ka Executive Committee kaba khlaiñ halor ka jingpynkhreh ban pynkylla ïa ka Sixth Schedule ka riti synshar ka ri. U la ong ba lada don kano kano ka kam bamsap ha KHADC, ka Congress kan ym ailad bad kan ther beit wat la ka don ha ka liang synshar ruh. U la ong ba ka jingïatreilang ka Congress bad ka NPP ha KHADC kan ym don jingktah namar ba ki paidbah ki sngewthuh kham bha halor kane ka nongrim. Ka Congress ka ïatreilang bad ka NPP ha KHADC hapoh ka jingïalam u CEM u Bah Pynïaid Sing Syiem ka NPP, hadien ba ka NPP ka la kynjat noh ïa ka UDP mynshem snem. This principle stand to ensure that we have a stable EC here, so that if there is any need to interact with the government of India, as far as amendment to Sixth Schedule is concerned, we will be the one of the stakeholders. What if this council is no longer the stakeholders? What if officers give the rule? Do you think officers can overrule the seniors? They cannot. But we can overrule as elected representatives. That's why we can do this. Is there any scam, any scandal in the district council? Let them point out that we are involved. Interest of the people honestly and willing to pay that price. So be it.